Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Hadien ba ka HYC Mawthaw Pda Area Unit, hapoh ka jingïalam u samla Boniface Shangpliang, ka la leit ïakynduh ïa ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh ha Shillong ha ka 13 tarik Jylliew 2024, halor ka jingduna ki doktor bad ki nurse hapoh ka PHC Mawthaw Pda. Ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla, khlem da pynslem da ka jingsngewkhia, mynta ka sngi ka 26 tarik Jylliew 2024, ka la leit jurip da lade hi ïa ka PHC ha Mawthaw Pda bad ka Sub Centre ha Sngi Mawleng, ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa ki jingduna hapoh kitei ki jaka ai jingsumar. Ha kane ka sngi jurip ïa ka PHC la ïadon lang u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, MLA ka Mawkyrwat Constituency, u Bah Karnes Sohshang, MDC, Bah Kitborlang Nongrem, President NPYF, u doktor, ki nurse, ki dkhot ka HYC Mawthaw Pda Area Unit bad ki paidbah nongshong shnong. Ha katei ka sngi na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong Area Mawthaw Pda lem ka Seng Samla Shnong Shiliang Um, ki la ïoh ban ai ïa ka dorkhas ha ka Kong Ampareen Lyngdoh, kata ban pynbun shuh shuh ïa ki doktor, ki nurse bad kiwei kiwei ki nongtrei, ban maramot noh ïa ka building bad ban pynbiang bording elektrik bad ka um ha baroh ki sub centre kiba hap hapoh katei ka PHC. Ha kajuh ka por ki la buh ka jingkyrpad ïa ka Kong Ampareen kaba dei peit ïa ka tnat ka rep ka riang ba kan thaw lad lem ban kyntiew ïa ka rep ka riang bad ka kam ri jingri hapoh katei ka dong ka thaiñ. Kaba nyngkong eh, nga wan mynshuwa bad i MLA bad i MDC, ngi la pynbeit ïa ka civil hospital, nga tharai ym don jingmut shuh kaba kham bun. Ka la long functional bha mynta, ki la leh ïa kitu ki X-rays kiba itynnad kiba best. La wanrah noh ki machine kumto kumto kumto, to ki la ïoh kato ka service. Te nga dang ong ïa i MLA bad i MDC mynta ka la bha ïa ngi, ngin leit peit sa artylli ki systems, te ngi wan peit kato ka sub centre bad kane. Ngin wan phai biang hadien shi bnai shiteng ar bnai ban peit kaei kaba jia. Nga ngam leit shuh shano shano, ngan pyndep shuwa ïa kine artylli. Te nga dang request ïa i MLA to ngin ïa cooperate lang, ngin ïa trei lang. Bad ai khublei shisha ïa ki nongtrei ha kine ki centres. Khlem ma ki sorkar kam lah ban trei. Sngewthuh ki paidbah ki don ka jingud ka jingnam ba duna ka service. Tang kawei nga request ïa ki paidbah, khie seh, khmih beit, khie leit seh tyngkhat. Haba ngi la don ka sub centre san hynriew tylli shane, ki khun ki kmie ki dang kha ïa ki khun ha ïing. Kim kwah ban shim tika ïa ki khyllung. Ka jingim ki paidbah ka long kaba jynjar namar ba syndet syndet ki shu ïap. Kim ju leit check BP, kim ju leit peit shini, kim ju leit peit blood pressure, kim ju leit peit ei ei ki briew. Te nga kyntu ïa ki paidbah, kine ki centres ki dei ki jong phi. Hooid, kin don ki jingduna. Tangba to seh ngin ïa trei shitom lang. Bad ngin ïa trei shitom mo. Ka MDA kan trei shitom. Bad ngin ym duh jingkyrmen. Bad ngin pyrshang ban deliver. Te nga ban biang, ngan wan phai biang hadien shi bnai shiteng ar bnai ban peit kiei kiba ngi la kwah ban leh, ngi treikam. Nda la treikam kine ar te ngin da leh sa shawei la long. Te kata ka dei ka jingai jingmut jong ngi. 1000 nguh ïa ki nongpynïaid shnong, ki VHCs jong ngi, ki village health committees jong ngi. Khlem ka jingpeit ngor jong phi, ki centres jong ngi teng teng ki ïohthiah. 1000 nguh ïa ki nongpynïaid shnong baroh, ka jingïatreilang jong phi bad ngi ka la ïarap ïa ngi shibun. Nga ai khublei ïa ki HYC, ki seng samla, shiliang um, kito kito baroh khoit kiba la wan kynduh ïa nga. Phi la thoh shithi ma phi te ka daw nga wan. Hynrei te ngan wan poi shano, kumno shane. Bad nga ai khublei ki kong ASHA jong ngi. Khlem ki kong ASHA ruh te kaba eh ïa ngi ban trei. To hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingduna na ïathuh than ngin ïa pyrshang ban pynbha. Bad ngi don ka jingthmu kaba bha, to ngin ïa peit shano kan ïa long kata sheda. Tang uwei u doktor, uba dei u doktor MBBS. Ki don iwei i doktor Ayush. ki don kiwei kiwei ki support staff ki jong ki. Kane kam dei ka jingduna tang jong kano kano kawei ka sorkar, ki snem ba la dep ne ki snem ki ban wan. Ngim don doktor te phin sa leh kumno? Ym don te kiba pass MBBS kiba wan phai sha ïing. Da ki don ruh ki don tang khyndiat ngut ki Khasi ki Jaiñtia kiba ïoh leit long doktor. Te ngi hap ïa peit kein. Kumno ngin ïa leh, ngi hap ïa peit haba ka don ka shortage of doctors. Ka lah ban long ba ngim ïa ai ka pay package kaba biang. Ka lah ban long ba ngi khlem lah ban phah bun ngut ki ban leit pule doktor. Hynrei ka pyrthei or India kumne te phi phin hap ïa leh NEET, te da phim pass ïa ka NEET kan da don mon ba kane ka sorkar ban phah ïa phi sha kano kano ka institute. Da phim biang ka marks phim ïa pule kot bha te ngin ïa leh kumno, ong phi ïa nga. Ngin ïa leh noh kumno? Ai nguh ki don kine ki Ayush, ki Homeo. Kine ruh kiba ai good service ïa ngi. Hangne lada i leit i doktor, i MO jong ngi i leit shuti sha ïing, i leit peit ïa ki khun ki kti teng teng im lah lait ka pang ka shitom ha ïing ha sem. I don i doktor Syiem Sap. I dei i local doctor, i Ayush doctor, hynrei ki briew ki ong tharai i dei doktor aïu ngam tip. I dei doktor ba la da pass te. I da don ka authority ban ai ïa phi ka medication. Te to ngin sa ïa peit kumno ban leh ïa kine ki kam, hynrei ka duty jong ngi mo kum ka sorkar, lada phi dei liang pyrshah ne liang synshar ruh ngi dei ban ïatrei lang te. Namar ban da shu ïa kynnoh than iwei iwei ruh poi da shu shu. Te ngi wan na kata ka jingthmu, ngi kyrmen ba ngin lah ban pynbha.